Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Anthony. Pi baro kinigilong ki khubor bam da kasngi. Kementri ka kot ka ga Dr. Emprin Emlingdo kalale jingo kansan shi ki jaka aijing sumar ki bahab hamauring kreng constituency haringkat u MLA VPP katei kathan ba Havingstone Kharpran. Ya katei ka jingne jingo ba jurep kementri katei ka jing terpat jing MLA ka mauring kreng namar ka jingduna ki jaka aijing sumar ha katei ka constituency. Ya kabadan kamban penpha penjanai yuthu ka kong Emprin Emlingdo habaya kran shakilat pathai khubor hadian ka jingna jurim ya kilai tali ki jaka aijing sumar jong ka sarkar ki bakanthup ya kading paso PHC kamauring keneng CHC bat ka sorang kham sub center ha ka jingna jurip ka menteri ka yadon lang ka director HSMI ka Dr. F Kharshiyang bat ki Dr. Kinas katnat ka kot ka kya Kementri ki thu bakidon katu kat ne ki jaga sumar bahaban petnya kum hadiang paso kabla don ne kajing aijing sumar kabala biang lupa. Kementri ki thu ka jaga aijing sumar sarkar ban khmi bha khamtam ya kilong kmi ki bakha khallung ngiyo I bakane ka jingbam dan jingshania ha ki hospital ka poi penban shaka jingma ka bakraw ya kinong shongshnong pumta ka PHC hading paso ka don kam ban kham penshai ban pet bha ha ka por bakha ban phikir ya ka kot ka khya bangim day ban bakla halor ka khakun haying omdan bala ban khang hendingi kwa ban aijing hi kai yaki nong pen khakun ngin pen I ya ka jingman bat yaki jingma ki ba am yaki kmi badang shu khakun bat yaki khulung ni lasdang ban shania ngila yakran bat yakendu lang ban pen priang yakini ngila let ban jungo ya ka sub center so ringkham kishnong kala yalam yanga shaka jaka ka bakithmu Banshna yak PHC bathamai ki don kam ka mangtingka bangala kular ban shimkhya ya gani ka jingdawa ka blathmu nadu usnam arhajar arpo kat ba hamauring keneng ka kong Emprin kalakmen ba kala trei bha ka building ka bathamai la yo ban trei bha manta po ndrubnai ngin kentiu no shaka PHC shaka first reference unit ngin pinbiang ye ki doctor ki nong sumar ki batben bat ki tiar sumar ki ba don kam hakani ka jaka sumar wadu ong kupta watu numburam yaki mensua kabam la long ki bandon we ru nong ya lam bula jit hidu pat ba banong nga khapri pat ngatet kti ngam ya hap kata kateri kam de ge shisha kata baro hi ngi persyang habala de jit ngi syakanu kanu ko position bangin tri hong nga ngam ne bandon kita kiban sniu jinglong hadu kata baya ka kot ka khyaru kimba khlela tamba ka sulong mentah pindayo ya ka sarkar kabadon kalat ka jingya dai bat ka sarkar keme sathi ka jingya fan jungi ka khambon ki bopi mensuat ki yo fan tang kumtu ngi mentapat ngilik nak wei department cakoi ke department pi wei minister hapo ka sarkar kilet ki pan ya ka fan ki pan ya ka hok tingi mentang ila nangken ban pan ya ka hok ngila tip ken ya don kapisa kumno ban yo ya kapisa ban ya rap igi nong sok nong oh kidon gi ban sang oh kita iti gi besia bam sap tanang keren prikat bop kimon ngi tingin nang le ka kam haka jing lang haka jing ya dei bat ka jing long long ya lam pat ba te bo ben tu bo bayaro tu kam le tang bangin peni di ki kam ngin wat lat wat lenti lang bat I MLA mentatang ke building post ru nada pihak ban thau no mentah-mentah ke building sna no mentah-mentah ke building pindon kam lakum no khatsan klur pitharai sat khatsan klur ka basuk ban yo ngi haban long confirm ken habang ngi ai commitment ye no ngam pala ban ong la nem la ban le ya kata ka jing tei jong ka pi si sorong kham tang bang ong ngin persang ngin wat la pi ong kan long kumno hadin lai pop snam pi satip yo bawan hadin lai pop snam ru ong ngiklam le satip sano kat bang idang dan nang ni ngin wan lam ke jing kala ka don kam ngin frei sitom ban ngim don kam man yak tat politik ya ka kam pentai penroi uban nang kwale politik sumanang yale ngi gi bam kwa ngin nang trei bat ngin ya betin keti lang iwe ban ngin wan ra ken ya kata kajing don kam namar nga ngasu ka di kala don kam ha ban reban su komit lempat yo ya kata kalenti ban yo ya poi si babakla kita gidi gidi ijola for basic facility
tang ka basic ka approach road tang ka basic nayak hen ya ka HR namar kinong tray hab yo sanction ki post ki doktor ki nurse ki paramedical paro ki grade 4 staff nang ta sakataro pat yak hen nang ta ngimpat yak hen saya ka equipment ajat tiar sumar ayup hinman ra pindakwa ya ke modular operation theater kalau ada kata pihak plus kata ke power connection ke entire infrastructure ti kan kapoi ti 20-25 crores mlak man suong hoj nrai klem lepat ka kam please I por ya nga but I por bangan kanaya kan ni kam nginyawan dia kapisan nang no kumno banle nginya I Emily long so hard working appreciate ye itingi balay ngin puslay kata surkar haba ong ye pi bapinya shimkia ban pet baka MHIS card jong pi kalong ka MHIS card ka ban trikam da pipang pisidom kise le yele no ya ka adhar balay pin penyaw ya ka adhar ngahi te simen nga ong ye pi baya ka ka bapi hable ya ka bangi dang don kam ka jingira tongin ye trelang lana pila ban penbiang ya ka MHIS card kawai pawai kalong yang sanlak tam piyo iya kajing sumar nakasoka baar kalong sumahasi ya tray tengkat lang bat ni kloy ban keno ya kasorkan tray tingkat pade kipat ba ngihap ban pet ya ladi dekin tonda ong kasorka kisim tika pialay na dawan ka kanda ban ka jingpang pat la syai pinong kasorkar ka klimlay balay kasorkar kum tanre hatikar mialay sim sa kabalay dia ka mga smo ko badon kam kumha kani ka jingwan ngo junga ye ki lat ay jing sumar jungi ngas ngo pide ban shania ya ki doktor haki center jokki wan mundur ba kitu ki doktor ki de ki bamler pi kompe ye te IPHC bat kathe ka hospital ruspa piong kathe talabiang lut kani jirup nget yanga bun kinong pang ki jem hakum kini ki center pidi bendon ke shania wan juong ba kum kathe kwa lang ni tang lana pi avail tang ye gitu ki facility jungiru pinyo ya kita ki jingira ki bakir ki bapidon kam ti wat long ki bakloy tan ban ben ki nong traya ki center kacing kloy ban ya ben kacing kloy ban ya sanar pnai ki ngasi isin gini ki workers juga nadu ki ashas hadu ki nurses hadu ki doctors hadu ki non medical staff snai baye ki namar ki tray chitoma pipim tip mene ti doktor dang ya to yang ashi sisngi madam sis pa ngon kinong pang duna ngi pet ngi madam ngim ju yo lan madam da dep bakana ko OPD rungi da dai bangat 15 menit ngi hab lek madam don nang wan nam ta jungi ten khat pindawan security centers iyap yo thia i bapet jai mon namar bakituru brosis ngi gilatrai tinggal tarai lada kajat pendiri dungi ka sedang ban buram mar keliang ibe ngirungi de ban buram iki ye kinong song ngim de ban ken sting ya kakam bala ai bala ban shat angi tinggal tarai kan kamba i kalong gumnikin ngaklem tip ya katan dengan ne check i mga mene apa undan boong yang ngabadan kum kata problem tabala da kata ka problem ka don te ngihaban settle ngihaban pet ya kay kabodon kamban de we have to make the toilet balay kim ya to kabisi kalaban to sya idea mene cho lani sya idea jas pisalia to siya mene wan sanga don mangingin ya pen fight ken balay ka ba adukan no ban sinati pan kana tambabun sin ngim yo jiktip te tidak kabangilit kum ni tingiyo ken banlum kita kijiktip kabodon kam tapi day upad ba ubait bat bokwa jengkela kababahan nakabita ka center joki balaywan ya buri kamdam mata ka jing buri ngangam nget ba kata ka jing buri kalong ka balong ka bantay kata di jing buri ban penjol ndray pinda siya complain ru kalong bit
Haba piong kam don kapan kana pila jut host ni ngim don jing tip pentip kay ngin balay kan yu yang iban sina kapan kana yemali don balay kan yemali ban sina kapan kana kami don ni tu rei hadu ka sub center de bandon ka transit home jaka balay kikmi ki ba armen ki bon ki kamra ki transit homes pila ban let lang boro si family mar kikmi ting ting kim kwa ban ki kon ki ong khala ka hayem tengkat kapan maya ka kot ka kya ka joki namar ba ki complications ki lakban wan ha kanu kanu kapor tingi ong lada pidon kun saungut ru bat ilok wan lang sa transit home ya salang kabam ngi ai ka jakatia ngi ai ka sumar ka sukheri pi ka biang tingi encourage si kinong song wat num don hayeng kam tam lele lada pidei ki belak don palat saungut ki kon namar hadin saungut ki kon ki complications ki lak ban bon pilak ban don ka bleeding ka bakansan pilak ban don si bon gibe ki issues ikon i jong pi lak ban long compromise ta kanu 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 kom ni encourage bet ye pi ki ye le ya kai ki kon jo pi haki institutions mentali lak don seki sub center ketika sub center ni apo sorong kam pi yo i mentau nai langut ki kelong gidang sudah pengka di kamde ka babakla da ka bangira igini ki sub centers syaki jaka ki bakandong konstron bat ki de ki nong song snong ki nong penyat snong ki bapenyat gitu ki jaka so kani ka system kalayarap ingi namar pindapek kata ka mother mortality rate kalahir baklabak kata ka infant mortality rate kalahir ngila sedang menyo ban yarap iki kami ban ai ki ka life ban yaki kun ru ngila la ban save substantially maurin kening ngalak kemen palat baka maurin kening mentah more or less kalak long functional ngila yo i katukar building ke basyat din ke batemai lapen operationalize bahaya ka hapo kan riu benai ngin kentiu no ya kathe ke PHC syaka first referral unit kata ka FRU ngin ai no ya ki doktor ki batebit kum ki surgeons ki pediatricians ki general medicine ki kermen bandang ki kot advertisement ki don kita ki doktor ki ba nakajela ka jongi ki ban serve hang tu ngi hab ban ai ko operation theater ye ki ke babiang ki don kat tu kat ni ki problems ki ba ki ayush department ka face ya kata rungala shim ya kata ka jing tip jongang tu ki asha ki la ai kat tu kat ni ki jing senyang jongki ya ka jing lap ko jongki ha ei ngi don kam ban pet ba ngi hap ban tre ya ka jong ka kam ti nang tam pakhat do mentan ngi wan syakani ka sub center hang ni pot sor kam tu ka snong kala ya lam yang nga sapo site ka baki la ya tmu ban penyang no ya kata ka PHC ka batmai kini ki kam don kam ya ka fund don kam ya ka sanction don kam ya ka approval bat ngala ai assurance ya MLA jungi ba kalpran ba ngan persyangkat ke mengala ban pen maya kata ke PHC ke bakila ya kana na do arajar arpo kayo long do long snam ngi yo i ngin yo i no ya kata ka yu namar kini ki kani ka sub center junging ni ki trish dom ba kini ki pat ba ki long very positive sya kani ka liang ngi di banyaram iki ti kita ki bangalik pet ngalik mi ban ngalik jurip ban nga ingo ya i emily tungi ba ila pelat por na do step ya kani ka kam ban nga kmi lenti banang ni syakmat gini ya terilang ha ka politics kam don kanu kabalong positive lada nia syong no ai jong isem ka politics ka di ban long inclusive kila long MLA maro la ya long MLA kan kapadon kam ha kanu ko area ngidei ban le ngimdei ban long ki bakim ban sim ngimdei ban long ki ba long myopic ha kanu kompet ki jongi ban ngahi te simet ngakwa ban pedi bang ngadon kata ka jing trang ban serve yu pat ba bat ngimla ban tre marwai klem ki MLA bat kani kedi kuwi na kum kita ki benta bang ye tre angkat lang bagi MLA jongi
Siya ki staff kalong kumtaken. Kati ka sorong kamorong kring kamdon problem kamorong kring ngam yo asmo bakin ut ya kata. Ani ka sorong kam kidon namar baka sorong kam la dep upgrade te. Siya ka CHC na ka PHC te la day am yang ibangin ya pet ba. Habang i-upgrade kumni, yung gini staff room idi ba niya, pet bakin long sufficient. Nila dep propose ya kata. Hang ni hapo sorry kamoring keneng kani kama sorong kamle tingin pat tang ya ka PHC tu kam don ka jingon kading pas kandet hapo CHC ka badang supun upgrade recently hapo mauring keneng ka don ka problem te kumbangaong ya gitu baro nila pa proposal nila ya syong la arsin menta she seen but honorable chief minister she seen but ka finance department but ngadon ka jengkermen ba ya gitu ki vacancies ni de benle Tingi jur encourage ki centers jongi la pidei kanu ka center ru. Pidon ya ka hospital management fund la jong ka babunjat. Wat num up ado banda thung ka sarkar ye kini ki essential staff jongkum ka hospital. Pidon ka freedom. Pidei bentung ye gitu ki beliau. Bat nakaliang ka jong pi. Tho siya ka DSC. Instead kita ki appointments jong kita ki grade 4. Kani ka program klade ka program ka ba i honorable MLA jong ka mauring keneng i honorable ba karpran ila deb ong lupa yang ala katukat ni bangin yawan naman bakidon katukat ni kini ki centers jong i ki badon kam ya ka immediate attention te nadu katu haduk menta ki lakdon ki development ru kate kading paso nilayu i baka renovation ke layak cakman nilayu i baka expansion ke layak cakman ngidon katukat ni ki problems hapo ding paso ki bayadai pan ka awareness ka ba ka center ka day ban create ban encourage ki patba ban kami baha hakapor ya ka ya ki kun ban hakapor ba pipun ya ki kun mo ngiyo iba kani ka jingbam don jing shanya ha ka hospital kapoy ka jingma ka bakau ba na ka benta kinong snong te ngayo i hang tu hapo katay ka PHC jungi hading paso ngi hapan tre shitom ban pen syai supat ba bangi don kam ban pet bahaba pipun bat pikai ki kon ki jong pi bat andala de kai ki kon jong pi ngi don kam ban pikir ya ka kot ka kya kata ka sia jar sni ka bangi di ban ai kelum lang ya gini ki kon ki bangi ka bat ngim dei ban shift ya kata ka focus sangta Ti ka baar kalong kata ka home delivery ka ba pikwa pidei ki nong song snong ki badon la ka jong ka hong pikwa ban ka kon ki kon hayeng don bala ban pen kelajing mut je pi compare tang ba at least ka por po pikai ki kon hayeng ki nong pen ka kon wan sakmat mangin train ye pi ngin hikai ye pi ngin pen i ye pi ye ki jing ma ki ba up ye ki ni ki kmi ki ba ka kon but igini ki kon ki bangidang suka tikini ki problems ki long very problematic inte po de paso ngakermen bo upat ba un sedang ban syania tingila ya don plan ba di emeli mene but snong but ki BHC members jongi kermen bakin se kenduk lang kermen bakin se syong lang ban pen pariang ya kani ke jing don kam ban pikir ke jing yap ki kelung ke jing yap ki kemi kini ki de kita kidau te tongin ya persang lang kawa ar ngilipet ya ka soreng kam